Kikubor ki babnia. Ka Myntri ka Koit ka Khiah ka Sarkar Jilla ikong Amprin Ligdo hinin kasngi klap Plie ba ya ka Referral Unit ba Nyngkong ha Community Health Center ha Mawphlang ha ka Jingadon lang u Chief Secretary ka Jilla uba DP wa lang bat kiwe ki he officer ka tanat. Habakren ha ka di kasngi ka Myntri ka Koit ka Khiah ka laong ba ka Sarkar kandon kum kini ki jaka ha baro ki Community Health Center ha keleng ka Jilla. Ila ongru baka Sarkar Jilla kadang persyang ban penbha ya ki jingdon kam ha baro ki jaka ai jing sumar jong ke Jilla. Ai pori ke Sarkar ni nanti ke Jilla kepadam kena sampus nang ngimpat dei ki bak temen kum ki states. Hakiwe ki states village kiwe ki jaka not east lele isn't iman tay bar bangim julai sunu ni syong nang asnang lajo ni syong mundur pasawai lele tenaga kabeneng sudah kam dai ke shisha nakaliang Sarkar ngin duit banwan lam ya ke jing sumar ka piang tam nakabentar hinok sunu